Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bak penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Gajing aji kai ban pen bhabriu ya kedur khman. Bat ban pen internet ya usnyu. Hapok ka Raising and Accelerating MSME Performance Scheme. Kelas danga kash podro ya yong arajar posan. Hayud Hostel Shillong. Kiri gajing temu kolong ban pen kubor ki samla chonga jala Meghalaya. Haka sengkam sengjam. Hagajing play kini gajing aji kai lasa kilang do Joint Director Jangkatan Commerce and Industries. UML Wanshong. Team Leader Jongka SPIU. Uyu Shashang B. Dash. General Manager Jongka District Commerce and Industry Center Shillong. Uba E. Malnyang. Ubaderu Deputy Director Jongka Directorate of Commerce and Industries Bat Kiwe. Kiran San Pongun Kisamla Kibla Shimbinta Naki District Repair Jongka Jala Meghalaya. Hagani gajing aji kai. Bala ajing kerja Jangkatan Commerce and Industries Jongka Sorkar Meghalaya. Bat Penlong da Rajiv Gandhi Computer Training Center bat Nursery Teachers Training Academy. Kenika training bangin le menta kade namanta kenika makeup artist and little bit of hair the igajing ijungi kalong ba hakini ki por menta longkom kibrio baro ki kwa ban internet ma ban bhabrio te nishamba ki bon ki programs kom ki weddings ki birthday programs kinu special occasion like everyone wants to look good and then andangi perkhat pat nakaliang jong ka department ni ong hakanu kom ni laban tap ya kenika market ken namaria mentahi walada fi habban lejban puli kini ki course kini ki makeup artist ni ki skin care ki beauticians karembha ka koi ka course ka shongdor da ki lak tengkah te kalong ka bhai ki brio jengi wala da ki don kata ka skill lani kata ka skill baki kwa kata ka jingnang baki kwa ban tre kini ki kam henry data na kadaw jong kapisa baki mla ban effort ban CEO ya kini ka fees jong kini ki training ti ka penduk no mensim no ekike te ta kadaw na kaliang ka department ni perkat bangin wan chakmat haka bangin Pelilat pelentino ya kini ki kon samla jengi kamtam kitu kiba na ki district kiba per kom na po East Inter Hills district na South Garo Hills district na West Garo Hills na ki district kiba na kendong te lingba kani ka sponsorship bangi yo na ka ministry tingila ban ai ka free course yaki kani kade namata artayo kalong khatsan sngi kan sedang menta shipo nado men step ngilai sedang nado men mentak sing spoterik batkan kutla arsau terik nakini ki kena bingi jiet ngila jiet lupai kena kiba ladon lupa ka jingnang jingtip jengki kimdei kiba thamai hakani ka kam hindrei kidon kampat ya ban upgrade ya skill jengki ke techniques jengki takada ko ba fiu i menengi wanra i trainer ini trainer bangi wanra mentai idei belawan pendep ya jing puli jeng i nashabar kari ila dep ila tre support Singapore support Thailand support Mumbai keleng song dong bat mentaru ila setup ya kawai ka beauty parlor apa Shillong ka bahep ha tingi ni sugar part i ba ini rap yangi namar ban CEO gador bahep tingi mla tingi sugar part ba in contribute dah ka ba i wan ban yarap lem ya ka sarkar ken ban ai ka jingnang jingtip ka ba ila tip ba ila nang ban benchet lam so akini ki kon samla jingi ki bopli let's say ki don kata gi jingnang jingtip henry ka taka skill kimpot poisha kata ka level bakila ban ai shisha kata ka training ya kini ki longkom bakin la ban kum ki makeup artist ken ban ai ke ba ha te kum ini art ini khatsan sngi di sngi ba lengkot tang ba ha kini khatsan sngi ke skill bangin ai ke long ba bangi upgrade ya ke skill ke bakila adep dan lupa mi la juliet teng na ka department ni la juliet na ka porsha ka por ni la juliet last year ni la adep conduct arsian nang tapat ila ju conduct ikat tu kat ni hendai kam da dei ka baman ka por kumbuang mentak kam sarkar kelak duna hendai finda hakan iki kam lajong ka de kalat kelenti ki bakin ka along no kum ka self employed ke namar fi notice hi haga hakini ki makeups iwe brion da ki le tang hapor ki wedding makeups
try ke minimum charges ke baki charge kini gibriu kalong nam ta gibriu lai hajar tingkah ta ita bang perkat ide makeup finna pitli ke package ke poe do khatsan hajar tingkah you imagine fi kat ni teli ki jinga thok ki badan hasor kat ni teli ki jinga thok ki badan all over the states tilada maki kini ki lech khman mut kadika kabui ki bat kadika lat yok kam yok jam nam dei tang ta jengki hendai nam ta kayeng kasem hiru ka selection namal ngidon ki district commerce industry center haman ki district jong ka jong barok ko ka state kan ngidon haduk khat atli ki district tinggi kwa bakandan ka representation naman ki district tinggi ngila ai ki target si ki DICs ban scrutinize ban check kat nungut ki balong deserving kini ki candidates namang ngimla ban khot do ya barok takadaw ngila request ki GM jong ki DCIC jong hi bakin scrutinize bat ban jit ki bakongsan bat ki badan kam si syai ka jingirap teling ba ki DIC jong ngila la ban yo kini ki kena ban akal yang ka department jong ngidon ko ke scheme bangi implement nanta kadai ka Prime Minister Employment Generation Program lingba kani ka scheme ngiju ajing yarap yaki unemployed youths tikini ki kena ru anda kila dep kini ki training kila ban one pa shaka department jingi lingba ki district commerce industry center ki badan haman ki district tikini kinle ban approach ki district but kila ban avail kini ki scheme